Kublai pi ki viewers ki perlok ki produk ki prasnam ki henman ki para hang ni hapok ke beri nyau trap ke mensim kadap da ke jing siau kia bat ngadap da ke jing siau si hadu kata-kata hapang yo i ke jing long ke jing man hang ni hapok ke beri nyau trap hang ni hapok ke ri bekejat menriu kasih ki jongi hagaba ki babun bat ki dap tang ki jing syat kala ki dadap tang ke jing syak ya lam bakla bat ke bas siau senai bat ke bas ngau pangnut hadu kata-kata kalong ba ki paj ba kim ngau thu su ki paj ba ki hikai ki dei ki paj ba ki ba sedang ban hikai ya kini ki klik no sensar ki jongi bakin tu bakin tim bat bakin sim no bakin kri no ban penyak no ya ka hok ke jonga ke jong pi bat hadu ba kala don uput ba kala jewat ban yurot ban sim no ya ka hok long briu man briu hang ne po ka ri khasi ke beje ke jongi haba ki paj ma tang la bana badon u kandidat tang la bana bagi don kita ki nong ai reng ki ban yakun ka election ki paj ba hajaka pan le research pan wat benia ba manu uta hatu udon em ka capacity ha udon em ka ta jingla ban ya sat na peta ka jonga ka jongpi hatu udon em ya kata ka jingla ka jong u ban ya sat pan wang no ke jingduk omo un yarap yangi ki baduk handai pan wang no ke jingduk pan yarap pan wang no kita ki jing cencar ki jongi om ban su yarap yangi ki basyam cencar pan ban ki paj ba ki lej ban yang lain lane ki lak phone ya kita ki kandidat ba Sobha yarap engi kata ngi don kam kata ba yarap engi bangi penlong elek kai football ba yarap engi bangi lit sim dawai kun ba yarap engi bangi hap ban lit check up po hospital ba yarap engi bangi hap ban siu bais kelas kun don lei teng teng ki boong ba Sobha yarap namar ba ngamut ban lit khakun po hospital tang ban yo thiet jan sob haba kumta ngakwa ban buk ni ke jingkali kalong ba udai kepakun u kandidat ukertong lain kepakun ukupan pun kai pi ne kom ne kini ki ai kom ki paj ba no snong jong kali kasi ni de ban don kata ka jing skau le ran ni don kata ban ni de ban don kata ka jing tip lam ka ba ngim dei ban ang kelumar kom ne kom kita pila ban mudur ba ka briu ka bumut ban lik kha kun po hospital lik fun ni u kandidat dan lik fun ni ukertong ban pan jing erap ban yo ban tit jan sop kun ukpa jong kita ki kun usno kumno hato la daily ubriu ba thrais niu la thrais niu ba tu kandidat ben armet ya ketika lok jong u hato kom ikini em soleran te sha ai pim khmi lenti ba kalawai jong ga ri ba jat ben riu kalawai ke jong ga jong pi ngin pen song dor pat ngin pen tei nong rim la da kom kini ki ki dang jiah kat hadu kini kisni balai ki riu sampang balai ki briu ki bala ban yasat nam ta ke jonga ke jongpi kim la ban poi se kathong bat kim nut ban mi se khmat ka jing bam nut jong ki ban mi se khmat nama ki layu i lupa ya ka jinglong ka akor ke jonga ke jongpi tang bala bena ba udai kurtong tang bala bena udai kandidat hajaka bangin ai mingsim bangin pet yu briu utai ubriu udai ubala sisa ban lit song po assembly ban yasat nam ta jonga pa jongpi pat ngidon kam ban ai license u namar bal da don utai ubriu kamut bakari bekejat benriu kan pernai kari bekejat benriu kan singan penban hajaka bangin penlet jingbot hukum kita hajaka bangin penlet por hukum kita pan wat benia ya ubriu bakumno ngi concentrate ngi discourse si parlok to gini lek kumno bangin yo lek kai te wing kandidat bat bangin yo lek pan pisah balai pidon kam pisah tang por swa election balai pilih sim dawai kun tang swa election balai pi pak school kun tang swa election balai pi penlong ki tournament football bat ki wei tang ka por swa election balai ban kentiu ka sap jong ki kun samla ka dei tang ka por election balai pi lek ka kun po hospital tang swa election balai pi thanja tang ka por election te kom kini ki ai ni don kam ban snow thu bat ni don kam ban kela bemut nang ne sekmat bat ladang ni kwa bakalawe ki kun ki ti ki jonga ki jongpi kan pernai bat kalawe ki kun ki ti ki jonga ki jongpi kan don ke jingsingan ni dei ban puson janai bat ngim dei ban syatit bat ngim dei ban ai lat ru ba ki kandidat lan ki tegi kertong kin yo kalat ban podor yang apa dia pi ban
knyodor yang apa dia pi beli pi sondor tang siajar beli pi sondor tang san hajar lada pi sondor tang san hajar pada ada pi dang tak school lagi kun bat pi kenere ka ketino kandidat lan ukurtong ya ka san hajar tingka lan ya ka siajar tingka pi dai ki kemi ki pa ki bapok dor ki bapok tam pada ada pi dai ki kun samla ki pi dang lit kelas pi dang lit puli dan ni pi dai ki kena le kai sport pi dang kenere ka siajar san hajar haswa pi lit tabut ya unu kurtong kamu pi dai ki bapok tam namar balai pi di ya la ka jong ka long rian bat pi di ru ya ka lawai ki jong lajong bat pi di kam tam ya ka lawai ki kun ki ti ki jong pi bat ki tai ki batit ya pi siajar san hajar ki tai ki ban sapanyap ya kun jong pi ya ka kun ke jong pi bat sakni ru ya khuja jong a jong pi te lembak ni ka video ngakwa ban kentu hang ne ba siau pha dei u kertong ban long unong siu bai school dei u kertong ban long unong penlit sim dawai ya pi dei u kertong ban lit pentit jan sop kun ya pi te lada pi siau tu ya kata ba u kertong ban yam aireng ban yam mikmat hapo ying dor bar thau an kim dei kita ki ban nong siu bai school kim dei kita ki nong thit jan sop kun yangi kamut ba ngin sayo ya kita ki nong yalam ngin sayo ya kita ki nong thau an ki ba dei ki ban yarap yo baduk henry ki ban weng ya ki jingdup bet nuksa hapo Delhi namar ba ki briu ki nang ban jet ya kita ki leaders ya kita ki nong ya sat nam ta ga jongki wat ki kharkrong ki don ya ka kam ka jam wat ki kharkrong ki don ya ki ying ja ka sa ka sem ju ka joki wat la mensua ki thia surok ki bam ki jingbam ki ba bret ki briu surok henry menta namar ba ki yo ya ki nong ya lam ki ba nak ka jimut jing berkat ki ba slur ki yo ka ying ka sem ki yo ka kam ka jam bat menta ke don ya ka lawai ka baskan nak menta ka jongki te leng ba ka ni ka video ngakwa ban kentu pa ko ki pradok ki prasnam siau ba dei manga mapi ka jingkela bat dei manga mapi pala bat sandur ya ka imlang ka salang ya ka sinsar ka kadar menta pimi ban persya asurok ya chief minister menta pimi ban persya asurok ya kinu political organization ya kinu minister henry hatu dei ni manga pat mapi ba ailat ya ki ban syongsuki dei ni manga mapi ba ailat ya ki ban yurot ya ka hok ka jongi bat ken mau ba dei ru manga mapi ba penlong chief minister dei manga mapi ba penlong minister dei manga mapi ba penlong MLA ya ki bat ni dei ban penlong ya ki ha ka nongrim da ka jing syathit re ha ka nongrim jong ka jingla jong ka jing sisa ka jing sulur jong ubriu bat ka jingla jong ubriu ban ya sat nam ta ka jong a jong pi la pi perkat tang benjit nong mikmat ban yarap ha baduk bejenjar kamut kam don jingmut la umla ban wen ya ki jingdup ka jongi la pi perkat ba UMLA udai ta unong sam skim la ka dei skim sniang la ne skim ka basan kurun riu kulur ka bas ha ka asnam laisnam kam don jingmut la da kita kidei tang ki jing sam skim namar balada don UMLA ru kan mau ba kita ki skim badai hok ka jonga ka jongpi ken nomlik tam sawai re ken wan hi namanta jonga ba jongpi tang namar ba ula don ubidi on re kini ki nomik mat menta ki sim kabu bat ki kamtrai pakadei ba ki le maki re em ngan ong yapi wat nam sha elam bakla nang ni sakmat re totip badai manga mapi bat totip ya ka long niang ka jonga ka jongpi ka long ka ba kensai bat ka ba don bor haduk ka takta hang ne pok imlang ka salang hang ne pok ka risin syar pat ba te leng ba ka di ka video na kerpatnya pi ki pradok ki prasnam ki henman ki para pa phinya share ye kane don ki briu ki bananong kendong ki bompat don ki like ki 4 don not work 4 don mobile phone henry sngopa lada phiya kenduk iki pensnap iki pensngau syaki khnang bakin kendit benriu khnang bakin sautu ya la ka jong ka long ngien ki jong ki kublai sibun ngin sai kenduk bat hakawai